U MLA ka Umsning Constituency u Bah Jason S Mawlong u la phria katto katne ki symboh kyntien sha ki khynnah skul ka Saint John Secondary School Jyntru ba ki dei ban buh ïa ka jingstad ha khmat bad kim dei satia ban klet ïa la ka shlem ba ki la ïoh ïa ka jingnang jingtip, kaba dei tang ka jingstad ba kin lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat khlem da donkam ban ap khmih lynti ban rung sha ki kam sorkar. Ïa kitei ki symboh kyntien uto u nongmihkhmat u la kyntu ha ka jingïalang ba la pynlong ha katei ka skul ha ka 20 tarik Risaw 2022, kaba long ruh ka jingïalang ban ai khublei ïa ki khynnah klas 10 shuwa ba kin jam sha kiwei ki kyrdan ba kham shalor. Khyndiat katei ka program ka la long naduh ka 18 tarik Risaw bad kut ha ka 21 tarik, ïa kaba la tip kum ka Recreation Week. U la pynshlur bad ai mynsiem ruh ïa ki nonghikai bad ki kmie ki kpa kiba la kyrshan bor ban sei ïa ki khun jong ki ban kynjoh sha ka thong jingstad. Bad u la kular ruh ban synñiang ïa ka skul ban tei thymmai ïa ka jingdonkam jong ka da kaba u la mang na ka skim jong u kaba 2 lak tyngka. Kiwei kiba la jingkren ki kynthup ïa ka headmistress, ki kpa ki khynnah skul, u rangbah shnong Bah Moses Syngkli bad kawei na ki khynnah klas 10. Bad la pynphuh pynphing ruh da ki jingshad jingrwai bad kumjuh ruh la sam ïa ki memento sha ki khynnah klas 10 bad ki khynnah ba la jop ha ka basketball. Nga ong ïa phi ba kane ka skul ka don ka kti kaba skhem ha. Namar phi shu ka jingkren jong phi, phi don kata ka passion, phi don kata ka jingdih khlieh na bynta kine ki student. Namar kane headmistress mo, ka team jong ngi baroh khoit, ka don ki teaching staff bad ki non-teaching staff. Kiba ïa snoh kti lang bad phi, kiba ai bud ai bor ïa phi, kiba ai lang kata ka kti ka mon ba ka liang. Te nga ngeit ba kat nang ïaid mo ki snem ki nang wan, ki bnai ki nang wan, nga tip ba ngi don ka kti kaba skhem ba ka lawei jong kine ki khun samla kan long ka lawei ba phyrnai. Tang na bynta ka jingtrei shitom jong phi kiba don hangne, naduh ki teaching staff, ki non-teaching staff, khamtam ngi ban ai mynsiem ruh ïa ki longkmie ki longkpa. Ngi sngewthuh ha ka jingïaid lynti kam dei kaba suk ba phin buh ïa ki khun jong lade ha ki skul kiba pher bapher, khamtam ha kane ka skul ba phin ïoh ban pynpoi ïa ki haduh kane klas 10, nga sngewthuh kam dei kaba suk. Namar bun na pdeng mo ha kine ka dong ka thaiñ, kata ka kamai kajih, ngi kane ka jingshisha kam dei kaba long ba lah ban kot haduh katta katta. Ba dei kata ka mynsiem na ka liang ka jong phi ba phi kwah kita ki khun jong phi ba kin long kiei kiei ki hadien habud. Bad nga ngeit ba kata ka mynsiem ba phi buh ïa ki khun jong phi hangne haduh kane klas 10, nga ngeit kan nang bteng ba ki la pass nangne ruh sha kiwei kiwei ki college, sha kiwei kiwei ki university ruh. Trei shitom ma phi ki longkmie longkpa. Nga ong ïa phi namar ka jingtrei shitom jong phi ka syep ka jingtrei shitom jong phi mo kam pynleh noh eh. Namar nga sngewthuh ïa lade ruh, nga ïeng hangne ruh, ym dei da ba ïeng ba nga shu mo, ka dei ka jingkyrkhu ba nalor ba nyngkong ruh ka dei ka jingtrei shitom hi. Da phi trei shitom ha kano kano ka mo, ha kano kano ka field, ne na don na pdeng jong phi ki lah ban long kita ki professor, don na pdeng jong phi ki lah ban long ki mo kita ki leaders, ki engineers, ki doctors, kiba pher bapher. Ka shong pat ha ka jingtrei shitom na ka liang ka jong phi ki khynnah. Na ka liang ka jong nga, ngan don ryngkat bad phi na ka por sha ka por, kumba nga ju kren mo, namar nga sngewthuh ïa lade kumba ong ïa phi, ban shu long ba phi kwah kano kano ka career jong phi kaban long kaba long successful, ka dei ban don kata ka jingthrang na lade, kata ka mynsiem jong lade. Te nga ngeit ba phi ki mo passing out student ki klas 10 da phi mih nangne, phi lah ban leit wad ki college kiba pher bapher, bad da kynmaw pat ym dei ban klet ïa ka skul jong lade. Mo, phi lah ban dei ki past people, phi lah ban don ki memories, phi lah ban don kita ki mo ki jingïasngewtynnat, phi lah ban kynmaw mo. Nga sngewkwah ban ong ïa phi da phi lah long ki long heh long aiñ hadien habud, wan biang sha kane ka skul. Katba phi lah ban contribute na ka liang jong phi, don ryngkat. Namar ka lawei kiba bun ki student hadien habud ba dang wan ban pule nangne, ki jong ki donkam ka jingïarap na ki past people ruh. Namar ngi shu leh kumta, ngi ki past people, kat ngi khot ïa ki ka mo ha ki college kiba pher bapher, skul ba pher bapher, ngi pule mynshuwa, ngi don ryngkat. A little contribution ruh ym lei lei. Ka jingïasnoh kti lang kaba bun ka dei ka jingjop, ka dei ka bor. Te ngan ai mynsiem ïa phi mo ba don nangne, ba phi mih nangne mo, phi past people khamtam, strive ahead, ïaid shakhmat. Kumba nga ju kren ki program kiba pher bapher, nga sngewthuh ha ka jingim jong lade ba phi ïaid lynti teng teng phi shu, teng teng phi long down, namar teng teng phi sngewthuh ba kata ka jingpule jong phi kam kot bor. Phi duwai, phi trei shitom, wad ka jingïarap na ki nonghikai. Namar ka jingim jong ngi kam dei kaba suk, teng teng ngi kmen, teng teng ngi sngewsih, teng teng ngi kmen, teng teng ngi sngewsih. Bad ym dei ba dei ban ïeng ran kein, ngi dei ban ïaid shakhmat. Bad nga kwah ban buh ïa kawei example ba nga kwah ban pynrung ha baroh kiba don hangne. Ka juk katba nang ïaid ka pher. Kam dei shuh ka juk kaba mynshuwa. Balei kam dei shuh ka juk kaba mynshuwa? Ka juk kaba mynshuwa ka long ba kaba suk ha ban ïoh kam ïoh jam. Tang pass class 12 la ïoh kam ïoh jam. Tang pass BA mano mano la ïoh kam ïoh jam. Ym don ka master degree mynshuwa. Kat nang ïaid ka por ka pher. Ka jingmut jong nga ka long ba ka jingnang ka jingstad ngi dei ban buh ha khmat. Bad ma phi kiba pass hangne, ne ki kmie ki kpa kiba don hangne, kim dei ba ngin shu phai khmat tang ka kam sorkar. Nga ong ïa phi, ka dei nongdei kata ka dei jingshisha. Phi ha kine ki sngi ka long kumno? Kawei ka post ka lait ha kam sorkar, ki nongïathep 10,000. Te kam dei kaba suk. Ka jingmut jong nga ba pynwan lut hangne ka long ba na kane ka jingnang jingstad ba phi ïoh, ïeng ha ka kjat jong lade. Ka sorkar ka la thaw ïa phi ki skim kiba pher kiba pher ba phin ïeng ha ka kjat jong lade.